Kaseng samla dong meyawan nong lang kalapha ta mi ki jaklia ki balabrat pathar ha ka surok ki bami na mau karwat sharang thong bat na mau karwat chaphat chot war na marwat hadian baladan ka jing maham ka bajir na kashnong nong lang ya ki balle ki kampin jabo pin jaklia ya ka me maryang na mar kata kat kum ka jing tip kashnong kala boru yi ki jing perkheng man khangla di ka jing brat pathar ki jaklia henrai dang dan pat ki briu ki beshim kabu bat pin khen yi ki kendon bat ki labrat pathar ki jaklia haru surong katkum ke jinglap jang kashnong laong baki ni ki jaklia ki pau pat ba baki dei ki bami ne ki jakashna kali pat bala lap yaki hakawe ki jaka hapo rai rai kalenti bandet chaphat chot war Open bahalang sang diar ubede usketri jang kaseng samla dong miya wan nong lang habakran hakila pathai ko bor la pendram jor ya kani ki jingle jang ki briu ki bala shuwan brat pathare ki jaklia da ka bapen pau ba ki bale ya kum kini ki jat kam ban pen jaklia bat pen snudor ya kamaryang bat ka saw dong saw kun jang kashnong ki dei ki briu ki papar khat tang na ka benta ka mentoy shimen kumta nakaliang kaseng samla dong meya wan nong lang la ai por shita yo yo breu badan kti ban bret dikini ki jaklia bon wan ban tam no mardor yaki nakate ki jaka om tangkata ulo ongru baka seng samla kala pinte baka shnong kala yo jingtep shaphang breu bo wan bret iki jaklia balada wan ban tam no iki jaklia hapo ko por balabu kashnong kan shim ki sen jam ki bating e kat kum ki kendon badru kam tre kam jong kashnong Kalau si bun moy pi barok ki ba peja kini kubor ki ba man kapor tingi kum ki dekot jong ka dong nang ne napo meawan ka bare ka baha papo jong ka sinong nong lang daka musim jong ka jing sngok kyang iwan hang ne pat ngilap ba liok sngo ba ki don ki complain ki ba ki don ki breu ki ba wan bread ikini ki nyut ki ba wan le dosmon wan bread ikini ki nyut ki nyer ki jaklia ki jaklai hakana ka than ka kenika dong ka bangi deh pet mangi hajing sana kalian jongi kum ka dong la ong bangin ngin report saka snong ngan report saka VDP jong ka snong te hendre lembaga jingi ajing mut lang jong ki samla jong ka snong jong ka dong ki ong ba ya mentang ngin persana kalian jongi pat ngin report saka snong bahkan sim ya kanika ya kalat hakaba kan let ka bateng e namar ngilap ba mentah ngisiam baki don ki bawan bread nyut hakan ka jaka hot ngakan mau bahak ini ki benai ki ba dak sudep ngilap ong sanriu nyo benai kasnong daka lenti ka bateng e klasim ya kalat hakaba kiladon ki beri ki bawan bread nyut haka lenti ka ba no na yo mo kruat ti kiladon ki bawan bread nyut hang tai hapurwi tang peong i ong ti menta tang hapo kung ba pram nai eng lab ba kidon sakini kinyut wan bread ding li sngo bat kidon ki breu na po jong kasnong ka jong ki ong ba ngilio jingte badon ki breu ki bawan ban bread hangne bat ngidon ki suspect ki ba don bawan bread hangne ti beli i ki video ba ngilapen i phi ba kidon ki ni kinyut dene kleng ki jong da kabor ka ba da ka bateng e hi bat nakleng jong kasnong ka skip dorbar bat ka nakleng jong ka nik village defense party jongi ka VDP ngi penpau bat ngi ong ba ngin sem da ka bateng e ya ka bakum kini ki ba le dusmon banwan bread ya kinyut kinya kumni omde ta hang ni ka jaka ngila ban sem ya kini ki lenti ki rut ki kiar jong ka ni lenti ban le chapot jaut ti kadon kan ni ka bang la ong mene ka lenti bale chamok ruat tingi don kan ka surok ka ban le charang thong tena kalian jong ka snong ngila ai ya ka nakalian jong ka snong kal ai ya kani ka hukum ba mdei msya ban bread nyut hapo jong kan ka dong hapo snong jongi lesi kini ki snong ki marjan ru kum ka mountain kum ka mokruat kum ka malongwer bat kani ka than ka jongi sha din kum ka pojot kam ko ai ban don ya kum kini ki ba suat bread nyut kum ni namar ba ko ra ya ka jing sniu namar pi bang ni kadon kini ki penthak ke ba ki penthot ke ba ki bangi thung ti ka penjot ya ka mariang ning ko ka penjot ka mariang ka penjot ya ka jing thung jing tep ba di kiwe tene kala jung ngim sya ba ngim sya ban le akum kini tin ban ko ban ong ru ba ngin ai por ka tu kan ne yo to ubri ubuan ban theang ni namar ngilatip ti kira ba udon we ubri ubuan bread hang ni tingatip ti kira ban ngi ai por tanggung ba ka tu kan ni sngi lane hapo sitayo bolwan khat no yakini ki jakya
kinyut kinyar ke ba wan bread hang ni ngipsya ban wan bread hang ni ngila pen I ngila ong ba hakitu ki video ki ba mensua kum kasno kamsya ban wan bread ya kum kini kinyut kena kalian jungi dak kapateng ngi ong to ba wan bread hang ni ban desu ban melen ban wan kat ban wan kat no ikini ki nyut kinyar kini ki jaklat ban wan no mele dus mo ne kasong jungi pisnga kum no la dangi wan bread ya kinyut nak kasnong jungi wan bread haka ying jong pi pisnga kum no pidan em kajing kita tingiru ngidon kajing kita nama kamari yang kajongi ka kuit ka soba ti deban bread haka jaka badai ban bread kidon ki jaka badai ban bread pan bor nang no kabadi ka mo ka sankur ba kiwe kidon ki jaka ban bread ti bread hang ta mo ila bui ta ki jaka ban bread tis ngau ba hapo steo skau ba wan kat no ikini kinyut kinyar balada bim kat ni haban sim ni haban report ki kasnong kan sasim ya ka lat kumdo badai ban sim ban le namar ngilat depti bat don ki nagi parasnong ki jongi ki ba tepti kna wi ubri ubawan ban bread hang ni tena klang jungi kum ki nong kit kam joka dong bat ki ni ki samla nak jong asnong te ngila ong ban le kum ta tingi kerpat yuni uba wan bread hang ni dei ban le shu nadu nang ni khmat kule shu blun nak len jongi